Kami hendai ladang pha kasnong histi napur kabarem dan kawai kebakialang kisi embarok saudong kahima jong kari India banyak perkat syapang kahima bat kumno ban penyai ya kahima laong hangta dan saungut ki matla ki pamatla nadu dangkha ka kemi ki syong harut lenti bat ki ap krong na ki bayat lenti hadin hasiwa jong kine ki matla bun ki beriu ki kemi kai bawan poi ki siem ki bakrau ki batri ki bayi syong de ki hati hangtai ki pat ba ki ong utai usiem te ubabun hati dan pat ki ba ong ba ubak kambun hati utai uwei umta ki la ya ong paramaki hadu bakalapen kulumar thlum ya kita ki ba matla ki ba syong krong hangta kine ki matla baro songot pan ki sngopi sa men siem kebakat no bakimla banyo i ya kita ki hati bayalap khana jeng ki pat ba henry ki syo sngo de kishkor baki ong utai bar kumta ter hapadeng jengki ki ya ong lada don uno umahut nong be hati ba walam ya ki hati hajan jengki bakin yo ban kmi ban tba tekin ai de kapisa shi suka na ka banta ka kam baki yo krong ha kata kapor hi klempen slem wei ni ki mahut nong be hati ubayo sngo ya kata ulawan be shisai u hati sharut jongki bat u ong to ay ka pisa batok mi une u hati kumta kita ki ba matla baro songut ki la lecha u hati ban tba ban kta i u hati bat wei na ki ushim na uluta bat ukta i u hati wei pat ushim na ka kejat upiam khak bat wei pat utba ya ka kpo wei pat ushim ya ka tedong barok sangut hala ka rukam syem hala ka rukam ban kia bat shipang kia teba daki kti jongki kumta len shilen habakin dangya hangta ki sasange no hadin kata ki saya ongi umahut hati to khilet lam no katu ngilayo ban teba bat ngilahun kine barok sangut kim yo i setia ya ka jinghe ka jinglong ka dur ka dar jeng hati ulong ubakum no bat uhe aduk kat no Henry kisyo ban kta bat ban teba daka kti lajang de andala letno u hati ki matla ki yaong ngila yo i u hati wei ubabat na uluta u ong u hati ulong ubalentel kum uding ubapiam na ka kejat pat u ong u hati ulong kum wei uding ubalentang ubat teba na ka kpo pat u ong u hati ulong kum mau siang plan ubabat na utodong pat uang MMP pilaya snutu bakla pimtip uhati ulong kum uding rit uwei ubae tenan namar haga jingmat la klem da yo i kisuyatu ya ka ke baki yo bantba tega jing sneng la ka parshi na ka nega jingatu khana kalong to perkhat ni haga nega khendo perthai ka bayawat yo ublai utrai nong thau long kum kitei ki matla ngimla ban yo i yo ublai niawat keleng jar kat hala uba syempang uwei dakum ti uwei dakum tai uwei dakum ne Henry ken mau ublei ken rat jongi syem kela dur ai ulong uba yaine bat uba shisha kamper da kano galenti tangka hok kabala banyalam bat penjan yang abat yepi sya ublei haga jingem bru jongi ngin syam kombasyam kini ki matla saungut hala ka jong ka jing syam ya ublei ni sngotu bha lengba ka jingsham jung yi ublai dan kibasyam yi ka jingkerku ublai ka jingpang jingshitom dan kibasyam hakapor bangi sngosi dan kibasyam hakino kino ki benta ki bangi ya kendu kumba kini ki saungut ki matla ki syam u hati kumta kalong ka jingsham jung yi ya ublai blashman